Kata nga ong ba ngi ba ngi don lang kumne ngi karpat iki nong keren jongi ki leader jongi hapo ki area ki bakar unde ban keren kulmar ting ngila ban job ngila ban rem tang de kecing keren tele keren kulmar barbor kamtam ban kentho ya ki candidate ban kentho ya ki leader ban kentho iki be ki parti ngi hap husiar ladang im tip ha ladang im not ban yeng sakhi kamlong ka babha kumjo ke BPP ru ka shuong baki pastor ki basam kiat le kata kala ban manra ka jing siau jong ka balang baro ka we example ki di ban ong ke nyu ta pastor le ni ta tumen besan ubale kenang ba ka balang kan take actions kan sim ka actions you no bale kunta ban shuong ba tumen besan usam kiat temut la pen i ba baro ka balang ka samkiat kami hapra haba picit temen besan di kisnem ke simpor banjit temen besan di ki spangot ki bru ki banisim benta banjit temen besan utemen besan utre po ka umyo tu lopre ki tristom ka balang ke kiu lada ki temen besan ki pastor leni ki padar ki katekis ki klain teban keno ki bru ki batristom ki batri klem sim tulop te ngaro ngam sio ya hapre te le ke BPP ke slor ke klain ka desisa ka parti ka banile ka de ban ong bo eu tau bale kum kata kenang ba ngiro ngin don ka jing sio shania ndre ban su ong bo ong uta kalong kam kai kinong keren ro ka pen i ka ideology jongki ka ideology jong ka BJP ka de ban keno i ka parti ba tang ka BJP ka bohok ka ideology jong ka BPP ro ka joy tangki bohok baro ki batuk sudah ta kami hap re hakan society jongi nang de bohok kamlong ra te kide ban pen i ke e ba ki le kide ban pin yatho mano ban le khnang bangin so tho o sisa ke jing kren jongki ka de ka ba de tementa su ong kumta ta ngau bohok te batuk te e batuk de ban batai su ong ngau bohok ute pat uchim usam kiat ta klam yatho ha e usam mano usam kataro kamlong re jadi ban yato kenang ba ka ban don kum ka parti ke badang senang temai ki ni so tenat dan demi ki parti ke ba temai ba ki pai ba ki ni option ki ni jet de ha ke forward maremi pat astang keno ni de ban so thoro la ka tlot ka balang ka tlot ke society jongi kani kanam kata tang ni hapo Meghalaya kan kata poro ka week India ro o pling ka balang kum kata te ki biru ki ban nget ken duna ki jenget ka balang ki biru ki ban le jing sing ken duna tengla i mene jing tho keleng mentah ki biru kelas lang atak e ka balang befer kene baro ka de ka saindur ba ka BJP kala plan na do menchua ba de ban atak i ki we ki parti de ban atak ro ye ki balang de ban atak i ki ledar jong ki balang kenang ba ki biru kin do jing senia nang kin tlot na society tlot na kejai penriu bat kin ai sa ka drugs kin ai sa ka kiat bat kin ai kum ta ter ki yo nong ki simet armet ka do nong society baro ka we kata ka de ka jingma bingi don kum kalong mentah